Ïeng ïaroh ba don burom man la ka por. Ïa ka sakramen tam duwar burom Blei. Ïeng ïaroh ba don burom man la ka por. Ïa ka sakramen tam duwar burom Blei. Ïeng ïaroh ba don burom man la ka por. Ïa ka sakramen tam duwar burom Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long mynta, mynta bad barabor junom junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi, bad to map ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ai ngi sha ka jingmyntoi, hynrei to pyllait na ba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u sap ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria, ko Kynrad jong U Blei, duwai ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei, Kpa donbor baroh, Nongpynpham ka bneng bad ka khyndew, bad U Jisu Khrist marwei jong u, Trai jong ngi, ïa ba la pynlong na u Mynsiem Bakhuid, ïa ba la thah na ka Maria Theisotti, ba la shah ïa u na Pontius Pilatus, la sah na phai, u Blei u la tep ïa u, la hiar sha ba ïap, ha ka sngi kaba lai u pat kiba ïap, u la kiew sha bneng sha ka mon Blei Kpa donbor baroh. Nangta un ïashah ïa kiba ïap. Nga ngeit ïa u Mynsiem Bakhuid, u Balang Katholik, ha ka jingïasyllok ki bakhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingbym jukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka mynsiem, ka mynsiem ka jinglong Blei, ka Blei jong ngi, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad ki pop jong baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka mynsiem, ka mynsiem ka jinglong Blei, u Blei jong ngi baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom ha ka disa jong ngi. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka mynsiem, ka mynsiem ka jinglong Blei, u Blei jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem ka jong U Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem ka jong U Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki kpa kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei bakor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi baroh. Ko Blei bakhuid, ko Blei bakor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei bakor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jingisynei jong U Blei kaba kyrsaw na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh jingkhraw jong me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Ngi shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kum polio kaba kyrsaw na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Ngi shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Ngi shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka jingim bad ka jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ka jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dingmong bad ka dohnud jong U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud jong U Jisu ba dap ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ïa ka jingim ba ne junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta jong ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding ka dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tiar ka jingkylla ba mut ki nongpop ba ïaid dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym lah shaphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka bym lah shaphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki klam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei jong ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi sngewbha ïa me bad ngi aiti ha me kane ka khyllipmat namar ngi kheiñ kordor ïa ka jingisynei jong me ha kane ka juk kaba mynta. Kam palat ban ïa kiwei pat ki por namar me la kwah baroh kin sa tip ïa ka jingkordor jong ka jingisynei kaba me la met theh halor ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu, ngi aiti ïa ki mynsiem baroh kiba don ha ka pyrthei. Ngi aiti ruh ïa ka ïing ka sem jong ngi, ngi aiti ïa baroh ki briew kiba jngai na me. Me nang shim die pura ïa ngi iwei pa iwei ba shim bynta ha kane ka jingduwai, ba ngin dup lah ban ïeit ïa me, ba ngin dup lah ban pynngam jylliew ha ka dohnud ba dap da ka jingaiei bad jingisynei ïa ngi. Katba ngi puson halor ka sam ka hynriew iwei ter ter, ngi kwah ba men don ryngkat bad ngi iwei pa iwei. To sumar ïa nga, A Blei, namar nga wan ri ha me. Nga ong, me long U Trai jong nga, ngam ïoh jingbha lait na me. Katno kiba don burom ki riewkhuid jong U Trai, nga sngewbha ban ïalam bad ki. Kito kiba bud ïa ki blei nongwei ki pynbun ïa la ki jingkhuslai. Nga te ngan ym ïoh bynta ha ki jingkñia jong ki. Da lei lei ngan ym leit mane ïa ki blei thaw jong ki. Jisu ba ïeit, pynïoh ha ngi ïa ka jingaiei ban ïaineh bad me, ban mane tang ïa me, ban shaniah tang ïa me, namar me long ka jaka rieh jong ngi. Me sumar ïa ngi, me pyllait lut ïa ngi na ka jingeh ba bun jait. Jisu, haba wan ka jingeh, haba wan ka jingjynjar, haba wan ka jingtynjuh bunsien, ngi mane ïa ki blei nongwei. Bad ngi pynlong U Blei hapoh jong ngi. Ko Jisu, map ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi na baroh ki jingbakla ki jingduna jong ngi. Ba ngin dup lah ban shaniah tylli tyllan ïa me. Ryngkat bad ka spah ka phew jong ngi. Ryngkat bad ka jingdon jingem jong ngi. Ryngkat bad ka met ka phad jong ngi. Ryngkat bad ki ïing ki sem jong ngi. Ryngkat bad kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ngi mane ïa me. Me long U Blei ba shisha jong ngi. Me long uba sumar ïa ngi. Bad ïalam ïa ngi ruh ko Jisu sha ki kynhun jong ki riewkhuid, ba ngin dup lah ban ïalong kawei bad ki riewkhuid ha ka duwai jong ngi, ha ka jingmane jong ngi, ha ka ïaid ki ïeng jong ngi. Jisu, pynjied ïa baroh ki riewkhuid jong kane ka pyrthei, pynkyrpang ïa ki baroh. Ai ba ka kynhun jong ki riewkhuid kin nang roi man ka khyllipmat, katba ngi wan ban mane ïa me man ka sngi. Ko Jisu, ïarap ïa ngi, khamtam eh ïa kiba pang kiba shitom, kiba duwai lang bad ngi ha kane ka por. Ai ba kin nang ïoh bor ban ïohmad ïa ka jingïeit jong me ha ka jingshitom jong ki, katba ki shah ïa ki jingpang, namar me long U Blei jong ngi. Kin dup shem, kin dup lap, kin dup sngewtyngen hapoh ka mynsiem jong ki. Ko Jisu, pynkylla kaba mut ïa ki nongpop baroh. Ai ba ki nongpop kin phai noh sha me, ba katba me dang tei sih halor ka pyrthei baroh kawei da ka jingisynei jong me. Ngi aiti ruh ko Jisu ïa ki program baroh kaba ngi pynlong na kane ka retreat center. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu baroh ki khun kiba ïalong paralok bad kane ka retreat center, kiba ïalong shim bynta bad ka ministry na kane ka center. Don bun ki hynmen ki para kiba kyrshan ïa ngi da ka jingduwai. Khamtam eh kine ki khun jong me baroh kiba duwai lang bad ngi. Ai ba kane ka jingïasyllok jong ngi bad ka jingïeit jong ngi ka long kaba seisoh kyrhai ha ka jingim ka jong ngi. Ngi wan aiti ruh ha me ïa ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Mega Bible Convention kaba ngi pynlong ha u bnai October, 12 bad 13 tarik. Ba baroh kiba wan shim bynta ha kine ki program bapher bapher kin ïohmad ïa ka jingïeit, ba kin dup ïoh ban pynkhreh bha na ka bynta ka por ban sa wan. Katba me dang pynsaba ha ka pyrthei, ka por ka la jan, ba ngi dei ban kylla kaba mut. Ai ba baroh ki nongpop kin kyndit myntoi ban phai noh sha me, ba kin shem rieh jingtyngen ha ka dohnud jong me. Kyrkhu ko Trai, kner la ka kti jong me halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor ki khun jong ngi, halor ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba phet jngai na ka jingïeit. Ko Jisu, wat hadien ba ki kylla long ki khun jong me, mynta ki im nongwei bunsien da ki akor jong ki, da ki akor ba sniew jong ki, da ka jinglong ba sniew jong ki. Ai ïa ki ruh, pynkoit pynkhia ïa ki met bad mynsiem ha kane ka khyllipmat. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Ngi nang kyrpad ïa u Jisu ban kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Kyrkhu kyrpang ruh ka Bible Convention kaba ngin sa pynlong ha kane ka sngi Saitjaiñ. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang, kiba shitom, kiban sa wan shim bynta, kiba wan ban sngap ïa ka ktien U Trai, ba kin dup ïohmad ïa ka jingïeit U Jisu ha ka met jong ki, ha ka mynsiem jong ki, ha ka jingim jong ki. Ba bun ngut ki briew kin wan ïalum lang, namar kane ka long ka por khatduh ba baroh ki briew kin ïoh pynkhreh bha ha kiba shim bynta ha ki convention, ha ki jingïalap ka ktien U Blei, ba ka long shisha ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka jingwan U Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu burom u Kpa u Khun U Mynsiem Bakhuid. Kumno ka tam jong u Jisu. Ngan ïaroh Jisu Khrist. Amen.